Ka OnePlus kala launch ya kana ka flagship phone jongka lana ka phone rem dor jongka kata ka ka OnePlus 15. Kana ka OnePlus 15 kada ka successor lana ka bami pateng na ka to ka OnePlus 13 ka bami menin snem. Lada phim tim kine ki brand China em ki sai skip ba ya una number badon da usau. Namar ba ki ken ba ulong number bas new bang. Nakata gadau pinyui ba kambun ki brand China ki sai skip ya una number badon da usau. Kumba pi hakana ka OnePlus ru hakajaka bakin day ban launch da ka 14 ki skip na ya ka 14 ki ai da ka 15. Nakata gajuk ko nong rim kato ka company IQ ru kan long kumju hi naka IQ 13 ka ba menin snem kin skip syaka IQ 15 ka bakin launch hakana ka arpun trik jong una benai November. Tah kana video ngin nyapit ya kita ki features jong kana ka OnePlus 15 ka baki dang sidep launch thamai. Tah syua bengan sedang nga request ya pi ba pinyas ngabha ban ai ya ka like jong pi bat ka to ka hype jong pi ha kana ka video. Bat lada pide ki badang thamai pila ru ban subscribe lada pi kwa ban yo kum kine ki jai video ki bayade syapang ki phone bat kiwe ki tag updates. Tah hang ne ngin sedang ban page ya ka design bat ka build jong ka. Ka design jong ka kalong kum ne ka i premium ba bat hakane ngi i kala compare ka to ka design jongka kamtam ha ka to ka kamera module jongka bat ngi i ru bakila pendu ya ka to ka Hasselblad branding namar bala kut kata ka agreement lane ka jing so jongki ban ya trelang lane ka collaboration bat ka to ka Hasselblad ka de ka company ba pau nam ba ka basna ya ki lens ki kamera bat ki we ki bayade bat ki fotografi bat lada phim tim ka kamera jongka ne ka company kila penun kam ban shon ya ka dur jong ubnai ha ki to ki snap khat khandai spa andrup khandai ha ka por bakila lan nang kong halo rubnai hagato ka mission jongka nasa ka bangi jutip kum kataka Apollo 11 lada pipet hagato ka OnePlus 13 hagato ka kamera modul jongka kila ada gato ka circular shape dai bat ka donru ya gato ka Hasselblad branding namar hagito ki por kidang ya trelang kat bah kan nepat kila penper ya gato ka design jongka to ka kamera modul jongka bat nasa nang to kila airu ya auto plus ki lane auto customizable ki hakaba phila ban customize ya kita ki features khantam ya ki AI features mensiwa ki ju ai da utau alert slider kila pendu ya utau alert slider bat kila ai no da unau customizable ki lane utau plus ki hakaba phila ban customize sibun tili ki features khantam ki AI features ta haka build jongka pat ka body jongka ki snada kita ki aluminium alloy bat haka back jongka pat ki snada ki glass bat haka ta ka glass kila ai da ka protection da ka ta ka Gorilla Glass 7i nang tah ka thickness na ka jing pen jong kapat ka poi pra point iwe bat ka jing khia jong kapat ka poi arspa khatsan gram ka jing khia bat ka jing pen jong ka kadang biang ma namar ba ha ka na ka phun ki ada bateri ba he ba ngan sa poi ha ka benta bateri jong karu sai pej ba na do basdang hadu bakut jong ka na ka video tenang tah ki sim card ka na ka phun ka support da kita ki dual nano sim card bat ka support ru ya kita ki e sim card nang tah ka IP rating pat ka na ka phun ka yo hadu south li kita ki IP ratings kata ka IP66 ka IP68 ka IP69 bat ka IP69K kine ki IP ratings ki bakal ayo kila kham khlan ban yada na ka tenang taban unlock ya kana ka pun kila ai da ka under display fingerprint bat ki ai da ka ultrasonic sensor kine ki ultrasonic sensor ki sai ai tang ha kine ki phun rem dor namar kine ki khamlong advance ki khamlong state ba ban read ya ka to ka fingerprint jong ki nong padon kam teh ki colors jong ka pat ka don lai jan ka banang kong kata ka infinite blank ka baar kata ka ultraviolet ka ba lai pat kata ka sunstorm temen tapat ngini poi haka display jong ka jing he ka display jong kana ka pun kalong 0.9 inci da kata ka 1.5K plus LTPO flat AMOLED display haka ne kila downgrade khendiat na ka to ka OnePlus 13 namar haka to ka OnePlus 13 ki ai daga 2K resolution ka display kata ka 10 bit ka Dolby Vision ka HDR10 plus baru kita kila support load haka naga display jongka nang ta haka refresh rate jongka naga display haka sin ka banang ko ngai i ba kila ada kata ka sispa 100% Hz da kata ka dynamic refresh rate kamut kala ban adap nadu ka 1 Hz hadu ka sispa 100% Hz namar ba kila ada kata ka LTPO display nang ta haka brightness hadu khat plus pa nits kata ka HBM lana kata ka high brightness mode bat haduk lah hajar rus pak nit spat kataka peak brightness jongka bat hakane ke display jongka kila airu separate ya uta touch response chip bat haduk lah hajar ars pak hertz kataka touch sampling rate ka support bat ar hajar sis pak rupiah hertz pat kataka PWM dimming bat ka donru ya kataka intelligent eye care kata kemut kaya rap ban penduna ya ke stress jongki khmat haba page slim haka display jongka tenang ta hakitu ki bezels lana gitu ki benta bayong kato ke display jongka na side kila long slim ba kila read bandai bat lai thu ba kana ke display jongka kala yo hadu khandai pusan ne khandai 10% kataka screen to body ratio bat haka display protection pat kila ada ke Gorilla Glass Victus 2 kana ke display jongka kala bas ba kam don jing dunasyo temen tapat ni page haka performance jongka lane processor ba kila haka na ke phone processor kila haka na ke phone kata da Snapdragon 8 Elite Gen 5 bat lai nanometer kisnayo
Uneu prosesor udah badang temai bat baklan board tam lane top model jongka Snapdragon. Namar kajing speed jong kita ki R3 prime course jong UM kila kot haduk ka 1.0 GHz bat nru terlipat kita ki wepat ki course jong u ki poi haduk 0.0 GHz. Tehang ne ngim don kam e ban pit ya kita ki technical details jong u namar kambun nap deng jongi ki common user ngim don idea e sepang kita. Tetang kene ngan YouTube IP ban nabaro ki prosesor ki bala ai hagi phone rem dor menta. Kentup yau tu A19 Pro chip ubakil ai haga tu top model jong ki iPhones dang kamla uneu 8 Elite Gen 5 haga clock speed jong u. Te pilak singa tu hi menta haduk kat no kata ka jingklan jong uneu prosesor. Bat kana ka OnePlus 15 kande ka pun ka banangkong hapo India ka ban ai da uneu prosesor. Badang bun kiwe ki pun rem dor ki ban sa ai da uneu ju prosesor ki ban sa mi hakini gisngi ban wan. Kanuksa kum kata ka IQ 15 ka Realme GT8 Pro badang bun kiwe ru. Tanang tah ka antutu score kana ka pun kala ayo haduk kumba 100 million plus. Bad haki games kumba ka OnePlus kala kam kana ka pun kan support da kata ka always on 120 FPS haki games. Kata ka mut balada lek kai kat no ru kata ka frame rate jongka kanam drop ra. Namar kana ka pun kila kam optimize ba haki langgi games. Ya kata tengin selak bantip hadin kato katne benai. Anda lak bat da kiri pajba kiban pen reviews ya ki games haka YouTube ngin satip ya kata ka opinion jongki. Handre ya menta ka initial reviews jongki creators ki atu ba ka klan shisha kata ka gaming jongka. Namar badai artat ba kana ka display jongka ka support da ka 1000 Hz ka refresh rate. Bat nalor kata ka gyroscope sensor jongka ru ka kam klan lana ka kam long advance lada ya compare bat kiwe ki pun. Bat ba ka don ru ya utau extra chip utau touch response chip. Na kata ka daw ka kam feel smooth ba ban lek kai game. Taman-tapan ini poi haki software jongka. Kana ka pun ki ada ka Android 16 bat utau Oxygen OS 16. Kata ka Android 16 kada ka latest Android version bat utau Oxygen OS 16 ru ude latest UI jongka. Bat lai tu ru ba ulong smooth ba uneu UI jongka. Tanang ta haki update pat hadu saus nem kin aya kata ka OS update lana ka Android update. Bat hadu nrus nem pat kin aya kata ka security update. Bat nang ta haki AI features ru kana ka pun kila ada ki bun terli. Teman-teman ini poi haka rambat ka storage jongka. Kana ka pun ka don arjat kita ki rambat ki storage variant jongka. Ka banangkong ka base variant jongka. Ka khat RGB ka RAM bat arspa san pun GB ka storage. Ka top variant jongka pat ka khat GB ka RAM bat san spa khat RGB ka storage. Ka jat RAM bakil ah kana ka pun kata da LPDDR5X bat ka jat storage pat ki ada ka UFS 4.1. Handai lada pitit pat da ka to ka top variant jongka ka to ka khat GB ka RAM kin ada kata ka LPDDR5X Ultra Plus. Kata ka dai ka jat RAM ka bastet tam ya menta. Ha ka jat storage pat ki ada ka juhi da kata ka UFS 4.1 kata ru ka dai ka latest model. Teman-teman ini pet ya kita ki features jongka kamera jongka pan. Kana ka pun ka don light lagi kamera jongka nadin bat baru gitu ki light lagi kamera jongka ki de dagi 10 megapixel. Ka banangkong ka 10 megapixel ka de ka main kamera jongka bat kala support ru ya kata ka OAS. Bat ka sensor kila ai ha kana ka main kamera jongka kata da ka Sony IMX 906. Bat ka support da ka f1.6 kata ka aperture. Tenang ta haki video kana ka main kamera jongka kalala ban record da ka 4K 120 FPS. Bat lai tu ru ba haki video jongka kala support ru ya kita ki logs lanagi raw video. Tenang tah kato ko wepat ka baar ka 10 megapixel kata ka periscope telefoto kamera bat ka taru kala support da ka OIS bat haka sensor kila ada ka Samsung JN5 sensor bat langba kana ka kamera la ban zoom hadu 3.5x da kata ka optical zoom bat haka to ka kamera ka balai pat ka 10 megapixel kata ka ultra wide kamera. Tenang tah haka front kamera jongka pat ki ada ka 4 megapixel bat kala support ru ya kata ka autofocus bat ka sensor kila ai hakane da kata ka Sony IMX 709. Bat haki video ka support da ka 4K 60 FPS. Ka kamera jongka season page da ka labiang handre ki don pat khendiat kita ki jing duna jongka. Namar baki claim ya partnership shu bat ka to ka Hasselblad. Nang ta ki khamrit ru kita ki sensor size jongka. Handre kumno pat ka performance ya katangin satip anda la yo bat da ki ru pajba. Namar kumba ngaju itu haki we pat ki video jenga bawat lada labiang kita ki features jongka kamera ru handre ki don ki por kata ka kamera kamla ban optimize ya ki dur. Haka takarukam kabangin itenan. Tengin saya pit ya kaneru anda la yok bat da kiri pajba bat kumno ka opinion jongki. Teman-teman ini poi hau bateri jongka. U bateri jongka na kapun ki ada ubah khamhe. Kata da nya hajar lai spa mAh. Bat u charger pat ki ada sispa RPO watt. Bat lai tu ban charge nadu 0 hadu 100% kan simpor tang hapok ka 10 minit. Bat kana kapun kala support ru hadu 10 watt kata ka wireless charging. Bat nalor kata ka support ru ya kata ka bypass charging. Tah kaliang bateri ru kana pun ka biang palat. Namar hagi pun rem dor em kamnya ra ban yo ki pun ki ba ada ki ba he mAh ka bateri jongki. Tanang tah haki we pat ki features jongka kana pun kila ada ki khanru teligi 5G ban.
Wi-Fi kila ada Wi-Fi 7. Bat hakan yang Wi-Fi ruem kila ai special ya uta G2 Wi-Fi chip. Uta un yarap bakan kam klan bantan Wi-Fi. Nang ta Bluetooth ki ada Bluetooth version 6 ka NFC ru ki ai UIR blaster udon bat hagi speaker ru kila ada ki dual stereo speaker. How to USB port jongka ruem itu itliu ban charge aga pun kila ada USB-C 3.2 Gen 1. Uta uday latest version ubaki sai ai tang haki pun remdor. Uta ukam long state ba ban transfer yaki data. Tenang ta barok ki sensor ki baron kam kila download hakan aga pun. Ta mentapat ngini poi hakan main mo kata kadeka dor jongka. Kador jongka ta kalong kumne kumba pi hakan aga dor. Kador tra jong to base model jongka kan poi kumba ngya pulai 1000 AA. Handre lang baki bang offer pat kan poi kum to nrup khandai 1000. Bad haga to top viran jongka pat kan poi kum to prape 1000 AA. Handre lang baki bang offer pat kan poi kum to ngya punri 1000 AA. Haga to kador baki lai offer yakito ki bakot bor ban thit yaga na phone em ta kadang biang namar ki features jongka ki long top notch kamdon jing dunasyu namar kumba ngasya yaitu batang haki phone flagship pin yo ya kita ki features ki bala biang load nagata gadau kadoru kumta pin hapsu ban yo ya kita ki features baro ngam sina ra ya kana video nagabenta ban pensilur ya ki nong page bagin thit ya kana phone handre ngasina ya kana video nagabenta ba pin yo knowledge ya ki jinglong jong kita ki phone remdor lana kita ki flagship phone lada kito pat ki bala biang ka kama jong ki bala ban afford te kasyong haka mon jong ki. Saya komen hang harum ya ka opinion jongpi ya ka naga phone. The next ngin saya page pat ya ka toka IQ 15 ka bakin sa launch ha ka naga arpun trik jong une u benai November. Ngin saya page kano bakhamla ka dor bat ki features jongki. Tementang ngathrai lang ba ka naga video jonga phila singa thu ya kita ki features jong ka naga OnePlus 15. Telada pisngau yo jemento na ka naga channel jonga singa ba ai ya ka like jongpi ha ka naga video bat ka toka hype. Bat lada video ki badang temai ha ka naga channel phila ruban subscribe. Tangin yesem ha ka we pat ka video jonga ku besibon.